Kaburam galong shoblay ni kapor ya kabang yo penyo sngoi pi sa chisen lamba na kaktin ga jongblay hak ni kapor ba klimat ka pamantang asngau don na peneng jong pi ki ba shate shakum ha ki jing khuslai ha ga jing im ga jong pi teng pi kwa ban shakri e yo trai henre ha ba don ki ga jing khuslai ga jing im ga jong pi pim sngau thu sngau thao pinom la ban shakri lai lo yo trai namar ba kata ga jing khuslai ga dang te ha ga jing im ga jong pi don na peneng jong pi yo le se ha ba pila khuslai palat pila kwa ru ban no yap ha ga jing im ga jong pi namar kata ke jing khuslai ka yai ban na ke jing im jong pi yole se don ki khun ki khti jong pi ke la ngop ke jing di ba pher jong ri ka prathai yole se pimat ha ka ram ka sha ka jing im jong pi pila khuslai ke jing im jong pi henrei nga kwa ban ong pi wat khuslai lada pi khuslai ro ngai skam ba pinomyo ke jing mentoi henrei pi yo pan ban ke jing pang ke jing shitom namar ka khten ke jong blair ko ong wat khuslai lada pi pule na ki philippi kalonong ka sao ka khot ban ri wat ban nyo ko ong kum nem wat khuslai ya ka ke ro henrei ha ka ke baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingo to pin pentip ya ka jing pan jong pi shau blai de ka ta ka jing suk ublai ka ba palat ya ka jing shempang baro kan ri jai ken ya ki dok nut jong pi bat ya ki jing mut jong pi how Chris Jesu ong ka khten ke jong blai wat khuslai ya ki ke baro ong ka khten ke jong blai la da pi don ka ram ong pi wat khuslai la da ki khun ke jong pi ki la ngop ha ki jing di ba pen bo a jong ni ka prathai wat khuslai han dai pentip shau trai wat nam set apo jong ka dok nut ke jong pi wat chu khuslai dala de marwei ngong pi pinom la ban set ke jing khuslai teng pi rai ban shim wat la ke jong ka jing im de na mar ba pi khuslai de na mar kata wat khuslai ha ka jaka ba pin khuslai ba pin set ke jing khuslai ha ka jing im ke jong pi pentip shau trai Haki ke baro ong ka khten ke jong blai lengba de ke jing duai pentip show try ke jing khuslai ke jong pi whatsapp ha ka dot not ke jong pi yo bo soitan oi pi open shoy bot ushim no wat ya ke jong jing em ke jong pi de na mar kata wat nom khuslai sa ka jing em ke jong pi la da pi don ke jing khuslai ke jing em jong pi pentip show try utrai un lau no ya ke ta ke jing khuslai na ke jing em ke jong pi utrai un lot ya ke ta ke jing khuslai na ka met ke jong pi na mar ngai skam ha ba pi mat ke jing khuslai ong pi pin nam yo ya ka kot ka khya ka ba biang teng ong pi pinom yo watang bantia shimit khuslai ong pi wat khuslai lada ganai ke jing pang khuslai kadang te ke jing jong pi pinom la ban shakri yo trai nganget ba pinom la ban shakri yo trai aba pilet ke jing yo seng pis ngau lung leng pinom tip ke ai banjab lada ki don ki bakran ro pim tip ke ai ki kran aba pi mat ke jing khuslai pi mat ke jing im jong pi ke ai ba pi pin le hendai ka ba don kam galong ba pi pentip ye ke jing khuslai ke jong pi how try lengba ha ke jing duai namar ga khtit ke jong blai ko ong kum ta la da pi khuslai ong pi ke jing im ke jong pi ka sartok de namar kata wat khuslai hendai ba pi don ke jing khuslai duai bo train pelai ye ke jing khuslai namar ga khtin ke jong blai na de khot ka ban nyo ko ong ti kata ka jing suk ublai ka ba palat ya ka jing shempang baro kan ri jai ken ya ki dok nut jong pi bat ya ki jing mut jong pi how Chris Jesu Kten ke jong blai kala kran shai hang ni te kata ka jing suk ublai kari jai ya ka jing em ke jong pi pin light na kita ke jing khuslai pin light na kita ke jing shat shakum ka jing em ke jong pi utrai unri jai ken ya ka jing em ke jong pi de namar kata wat khuslai ke jing em ke jong pi namar ngai skam lada pi IT lut how try ling ba kita ki problems ha ka jing em ke jing khuslai ke jing em pi utrai ken un pelait na kita ke jing khuslai utrai ken un lot ya kita ka lengkor ka ba pi piket pi ba namar ga kten ke jong blai ko ong na Matius kala nong ka ba khat wei ke khot ka ba arbu pra to wananga pi baro ki ba thaj ba ni be khya ke jing kit dengan penjam pi ong ga kten ke jong blai lada pi dan shi shai ke jing khuslai ke jing em jong pi pisngo ba pinam la shu ban te pinam la shu ban kun ka jing em ke jong pi ai khuslai shi ai khuslai don ru na pdeng jong pi nam nang shu ban yo thya yo dem ong pi la di da ki sleeping pills ban yo thya ong pi henreng ong pi ino no ye kita ke baro phai no shau trai wan no shau trai pentip shau trai leng ba de jing duai utrain pelai pi namar ga khten ke jong blai kala kular bo train pelai pi de namar kata phai shau trai bo train pelai ya kita ke jing ke jing le ke jing pi don la pdeng jong pi ru ki bala mut ban penyap no ela de namar ba pim la shu ban khuslai pinom la shu ban perkhat ke jing im ke jong pi ngong pi sange bau trai udang it ya pi bau trai pelai ya pi namar usoitan ukwa penjat ya ke jing im jong pi lembada ke jing khuslai de namar kata wat nam khuslai shu nama ta kita ki henry shu pentip how trai lembah ke jing duai ko maga khten ke jong blai ko ong ngai skam bau trai pelai ya pi ya kita ke jing khuslai ki bate ba khom ke jing im jong pi la kalong ha kono ko dur ha kono ko situation ha ke jing im ke pi henry trai pelai ya pi de namar kata the one show try bo try pelai ya pi to ya thu how try lembah ke jing duai bo try un lot ken ya kata lengkor ke bakhya ke jing im jong pi bon ai pi kata ke ba kham sting ba pi ken pila
banyo ya jing lai loi de tang no trai de namar kata phai shau trai la da phidan ya jing slai ya jing im jo pi la galong ha ying ga sam la galong gi khun gi khte la galong ha ga jing im ga shimet ga jong pi phai shau trai u trai un plai ya pi nes kem pi so khtin jong lai blai kur khui pi amen